Laitali Giseng Bhalang Bakantup Yakanyo Trap Youth Council HYC, Kajantia National Council GNC, Bat ka CORP, Haka Khat Pratrik Luber Kiladawana ka Sorkar Jala, Ban Ajing Ken Bupura Ye ka Jingdon Kinong Shong Shnong Haki Jaka ki Bamhap Shu Haka 6th Schedule Haka Jala. Yakini kerai kila shim ha kajing kenduk lang jongki namar kajing ra jong Sarkar India ban pentri kam ya ka Citizenship Amendment Act CAA ha ka North East India barok kawai. Habukren chikilap pathai kubor Presiden ke HYC ubak Roy Kupar Sindrem uloong bana kaliang jongki kin sa air kajing tho shu menteri rang ba ka Jalal Konrad ke sangma ban panjing sha ya kajing don jing nong shong shnong ha ki jaka ki bamha apo karnit ban riu lani ka 6th schedule thapo miglaya. Ubak Roy Kupar uloong bikilai seng kin paru da kajing tho shu menteri rang ba bandawaru badai ban kentup lut ya barok ki jaka jong ka miglaya hapo ka karnit ban riu ban pelat ya kajala barok kawai na kajing terekam ke CAA. Uloong bakani kajing dawa kadai namar baka miglaya kamdon yiki an banyada kum ke inline permit na kajing wan rung be an ki bar jala. Iba ka khatway trick u mentau benai ka Ministry of Home Affairs jong ka Sarkar India kila penmi ya ki rules jong ka Citizenship Amendment rules arajar arkusal akabala penbana baon penteri kamno ya ki kendon jong ka CAA arja khat khandai apo kari India hibro kawai hoi ya kita gisnem arja khat khandai hadin balami ka Citizenship Amendment Act jong snem arja khat khandai na kaliang ki pat ba nong shong shnong jong ka jala ba jong kari India hi bro koi harengkat bat ngi kum ki seng balang to kopor ngi la ya bi pat ba bandawa ba ya kani ka an ka batngu ban pelong nong shong shnong ya kita gijat benriu ki basha khta lani ki basha ban ben namar beki dei na kanu no ka kanja niam bakalong ka niam Hindu Sikh Parsi ba Christian ni gini gelai tli kiri ka Bangladesh ka Pakistan ba Afghanistan ka Sarkar India ka thumu ban penstet ya ka proses na ka benta ban pelong yaki kum kita ginong shong go pura jong kari India agisnam arja khat khandai na kaliang gajongi rengkat bakiwe kiseng balang baki pai ba nong shong shnong jong jalahi ngilami pai ba ban persya ya kani kaan bat hadim kata na kaliang jong ka Sarkar India kalawan ra itu kendon go boong ba ya kani ka CAA arja khat khandai ondong penteri kam ha ki tribal areas lani ha ki jaka ki ba betip kum kita ki jaka ki bahap hapo jong ka 6th schedule ka bangi ngi dan ka ni ka jala ka jongi hoi ngila bon ong bale si lembag ni ka jing ki jong pat ba lembag jing sim kya jong ki nong mi khmat ba jong ka Sarkar India kala la bon wanra ya ta ka kendon ba ka ni ka ansi i ka nong trikam ha ki ni ki tribal areas lani ki jaka ki bahap pok 6th schedule ne nakaliang ka jongi kum ki kunun sang balang ki be don hadin mengila shong perkhan ngila yu iru ya kajing kren jong menteri rangba jong ka Sarkar jala ka jongi hakini gisngi ki beladap hakapor baka Ministry of Home Affairs ka penmi ya kani ya ki rules haka khatway trek jong matau benai kadai ki kentin ki bama uhi ula kren wong ba omborok kuwi ka jala ka jongi kalat na kajing penteri kami kani ka an ngimdei ban klat badang don ki jaka khamtam e hangni apo normal shilong ki ba light ki balat na kajing penteri kam ya kani ka anjong arja khat khandai kaumut ba kibri ki bosong basa hakani ka normal shillong area ka bangiong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka Citizenship Amendment Act jong snam arja khat khandai tikum ki senghalang ki basmukhya ki bangila ris ya kani ka issue na kapor sa kapor kumangiong mangide ka jat benri ko verify kila datang ki hajar ki pho hajar kum kini ki jat beri ki yo ya kalat ban apply ka citizenship lomba kini ki jaka ki bedon ang ni apo normal shillong area kanja ayu yang nging kajat penting ngimla banlen baka Sarkar jela hadu menta kamdon ni kanu kajingken pi kajingkeli ka beningkong ka mangiha benkeli ka Sarkar jela kalong hatu pidon jingken ni am kat nungut ki briu ki basong basa hapu kani ka area ka bala khot kum ka normal shillong hatu ka Sarkar jela ka don jingken ni am kat nungut na ginong shong shnong ki basong hang ni apo normal shillong kila ban apply ka citizenship lomba kani ka an ti ka jingkwa ka jongi na kaliang jongi ka HYC ka Jantia National Council ukum juru na ka ko kalong bangin tho ngila pen kre ka jing tho ka bangin submit menta ka si ka office ng chief minister da ka babu ya ki artli ki jing doa ka baningkong kalong hot ni so comment ba ka state ya ka jala ka jongi la pelat na ka pervi la ne da ka jing penteri kam ya ka ni ka si ya aja khat nai ringim so hun pat namar ba khlem pelat pura pamut ba umdei na ka jala umdei bala pelat pura ya ka jala ber kowe tingi so ban kentu ya ka Sarkar
Bahkan ja ayu lada katu kan ningut lane katu hajar ngut ki basyong hang ni hapo ka normal shillong area ki apply ya ka citizenship. Ngiyo i ka jing ong jo chief minister bon ong ba kinong shok snong jo ka jala lane ki seng halang kim dei bantir ba ngi ka sarkar India ka pentri kame ka kaan. Henry umla pat ban assurance singi ba on nomdon wat uweiru ubrio lane ka weiru ka brio ka ban apply ka citizenship lengba ka ni ka jaka ka balat na ka jing pentri kame ka si Kala da jaba don uwei lani argut lani syajar lani shipo hajar ngut ki ba pentri kam lani ki ba apply ka citizenship lengba ka ni ka normal shillong area ki ba syong basa po normal shillong area ka ka sinjang ka ba sarkar jelakan ship ka baar ka mengikwa kon bu jingkeli ya ka sarkar Meghalaya ka long hatu ba ka sarkar Meghalaya ka don em ya ka jinglum jingtip ka nungut ki don ki brio ki ba syong basa hang ni po normal shillong area kanang ba ya kata ka jingtip ka ba makikilum kinyo bu nakabenta kipol ki bansawan lesila dadon kinu gibreo ki bam hapo jong kani ka an arja khaknai bong bong unu breo bawan shwa jong arja khatsa ula ban apply ya ka citizenship lomba ka CE arja khaknai ya tu ka sarkar jela ka don ni ami kata ka jingtem bayo ubreo bawan tang menin bawan men singi apply ya ka citizenship lomba ka jingshong hakini gi normal shillong area lane hakini gi jaka kanja ayu kan kata ni kanong kata yangi kam tami ka jala ka babun di kiri pai kumyi kum ka jat menteri bu pai ba garu but ka baar ka ba ngikwa ban bu kini gidi kintir ki ba mi hin au chief minister jong iba ka jingma ka baap na ka spill over effect ko ka jingma ka baap na kibriu ki ban apply ka citizenship lomba ka jala asam ho yang ni jala ka jong i kinumyo ban apply naman ngibun ka tribal areas Rekan sa ayu pat lada ka don kata kajing apply na kiwi ki jela. Lada kita gibri ki rong sang ni ka jela ka jong. Kung mangilong himenta ngilong nun ko ngimdon kinu ki an ki ban regulate lani ki ban khanglat ya kajing rong jingmi jong gibriu ki manaba ka jela ka jong. Kajing dawa ka jong na du islam ki balale kalong ban penteri kam ya KLP. Jen lada ngidon ya KLP kani kajing nginom soptir. Bala don makna gi apply makna na Assam gi apply makna na West Bengal na nenang nunong nuru ngim don jingting na malade kini gi beri ki mut ban rung sa kani ka jala ka jong ngintip ngila ban regulate ya kata ka jing rung ka jong ki da ka jing ban ka jing ma ka baap yangi kum ka jala yangi kum ka jai ban ri pai ka long ba wala onda kini gi beri ki la yo citizenship let's say na West Bengal let's say na po Assam kin sawan pat ban rung ha kani ka jala ka jong ha tu kum ka jala ngila long ni em ki ba kibala biang ni ki an ki kanun ban yada ya kata kajing kadai banuan ra full exemption kau mut badai ban exam ya ka jala Meghalaya hiborok kwe kram da pelat batang itai jaka ibadon hang ni apo normal shillong bat ka baar kajing dawana ka sarkar jala kolong ba ka sarkar jala kadai ban shime kajing kli ban penting kana ba ka sarkar pedeng kadai ban aya ka LP khnang ban yada ya kani ka jengrong jong ki brio pat ki bale sil lamba kani ka an CE lengba ki an NRC bat kiwi ki an ban penteri kam tam ya ka hapo ka jala Assam kinom kata yangi hadin hapo na kumba kalong hi la dajai hapo Assam ngiyo i ba Assam ki wanra di ki policy bo fair ki ba pelong ki brio le si ban wat ya kata kacaka bakin let ban wat ya ka kamai gaji lane ban long ru mungkin nong shong bo pura kinom yo ban let ha Manipur kinom lo yo ban let ha Arunachal kinom yo ban let ha Nagaland ha Mizoram Daga jela ka jong ipat ka bomdon ya ka an ka bu jingma. Tingi ngi so bandawa na ka sarkar jela baka dai ban penteri kam lade ban penbor ya ka sarkar India baka dai ban penteri kam ya ka LP. Ti ya kani ka jingtho ngin ai menta ka si Ahmad ha u chief minister jong i ban bu ikini gi jingdawa bat ngingit skam ba ka sarkar jela kan shimkhya ne kam ku mangila ap na du usnam arja khatnai ila penbor ya ka sarkar ban warra ya ka resolution adu kini gisngi ngidang ya yelet hi ban penbor ya ka sarkar ka dai penteri kam ya KLP naman nginget batang KLP ka balak ban yada ya kani jingrong kerthap jong kini gibri ka menaba ti kita gidi ki jingrai ki bangile shimrai apeng lai tli giseng ya bangila shong ya ka jingalang bat ngilai rai ru banang ni Ahmad mangi ka HYC ka GNC ba ka CORP ngin ya trailang ki babun ki isu ki bakta mat yong ya kari ba ka jai penteri ka jong